hadin khat asing bala adapt khala ya kadam patrok jong ka chiying multipurpose society kabala suba ba kadan ka jingle thok menta ka singi arngot ki khana kila phala ba kila don kti banle ya ka ne ka kam thok khnang ban yo ya ka first prize katkum ka jing phala jong gini ki khana la singau thu ba amdan mano manuru badon kti lane amdon ba pha le ya ki ya ka ne ka kam thok gini ki khana kila panma na ka team chiying multipurpose society pat kumju na ki pat ba yala ki jingba kala ba kila kum le thok ya ka first prize ha ka to ka men ba pan khalai ya ka trok damper shu shu kini ki khana ki bana rilom jantia kila phla ba ki la le ya ka ne ka kam thok kam tu dang arngut hi kum ban supen kan mau ka jing pan khalai ya ka first prize da ka trok damper kala pan ki win ya ka jilla baro ka we namar ka suba ba ki dan ki bale thok ban yo ya ka ne ka damper ki ba haying hasam jong kini ki khana kila pan map na ki nong panya jong ka ne ka fiat pat kum ju ru na ki pat ba